Kynriah noh kloi, ïoh pynsa ïap lang ryngkat bad ki lehnoh. Ha kane ka taïew ki sipai jong ka Israel ki la bthah ïa kumba 140,000 ngut ki briew hapoh ka nongbah Rafah hapoh Gaza, ba kin mih noh na ki ïing ki sem jong ki, ba kin lait na ka jingïap. Lada phim kynriah, phin sa pynïap lang ha ryngkat bad ki seng lehnoh. Bad ka jingsdang jong ka ri Israel da ka jingbthah u Myntri ïada ri jong ka ri Israel ban kyrwit naphang lane ban pynjur biang ïa ka jingkynra hapoh ka nongbah Rafah. Bad ka jingïap briew ruh ka long kaba jur bha naduh ki khyllung ki khynnah bad ki kynthei ruh kumjuh. Te to mynta ngin sngap ïa kane ka video lyngkot bad sngap bad peit ruh haduh ban da kut. Ka jinghiar thma liengsuiñ jong ka Israel kiba la pynïap briew ki la mih ha Gaza, namar ba u Myntri ïada ri jong ka ri Israel u la ong ba ki sipai jong ka kin pynïar ka jinghiar thma jong ki bad kin kurup ïa ki jaka kiba heh jong ka jaka jong ka Palestine hapoh Gaza, da kaba pynrung ïa ki ha kata ka jaka kaba u la batai kum ki jaka pahara. U Katz uba dei u Myntri ïada ri jong ka ri Israel u la ong ba kane ka jingpynheh ka jingtreikam ka jingthmu ban pynjot ban pynkhuid ïa ka jaka na ki lehnoh bad ka jingtei jong ki lehnoh, bad kan donkam ïa ka jingpynkynriah kaba heh ïa ki nong Palestine lane ki nong Gaza napoh Rafah. Mynnin ka janmiet na ka liang ki sipai Israel ki la ong ba ki la thmu ban kyrwit ïa ki lehnoh Hamas kiba la rieh tngen ha kawei na hapoh ka hospital hapoh ka nongbah Jabalia. Hynrei ha katei ka jingkyrwit ïa ki lehnoh la ong ba ki la don kumba 19 ngut ki khynnah rit kiba la ïap lang ha katei ka jingkyrwit ïa kitei ki seng lehnoh Hamas. Namar ba kitei ki seng lehnoh ki la pyndonkam ïa katei ka hospital ban rieh tngen ban lait na ka jingshah kyrwit ha ki sipai jong ka ri Israel. Bad ym tang kata, ka jingthombor mynnin miet ha kylleng jong ka Gaza ka la pynïap ruh sa 20 ngut ki briew, ong ki hospital jong katei ka thaiñ hapoh Gaza, da ka jingkyrwit jong ki sipai ka ri Israel na suiñ bad na ryngkew. Ka Civil Defense ka ïathuh ba ki nongpynpoi jingïarap ba nyngkong jong ka ki la ïoh kurup ïa ki met ïap jong ki 21 ngut ki briew, kynthup ïa ki khynnah bad ki kynthei na kawei ka ïing kaba don ha ka thaiñ hapoh Khan Yunis. Kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Rida Al Jabor ka la ïathuh ba kawei ka paramarjan jong ka bad ka khun jong ka ka dang 3 bnai ki dei na pdeng kitei ki 25 ngut kiba la ïap na ka jingkyrwit jong ki sipai ka ri Israel. Bad ka la ong shuh shuh ba naduh ka por ba ka jingïakhih ka la khie biang, bun sien kam lah ban shong ne thiah. Bad la ong ba man ka miet ruh kam ju samthiah namar ka sheptieng ïa ka jingïap. Hynrei na ka liang ki sipai jong ka ri Israel ki la ïathuh bad ki la ong ba shuwa ba ngin leh ïa kano ka jingthombor ïa ki seng lehnoh, bun sien ka ju shim ïa ka sienjam ban pynduna ka jingma kaba lah mynsaw pynmynsaw ïa ki riewpaidbah, kynthup ïa ka jingpyndonkam ïa ka jingpeit ngor na suiñ bad ka jingtip kham bniah ka la bynrap. Bad ban lait na ka jingmynsaw ne jingïap ki riewpaidbah, ha kane ka taïew ki sipai jong ka ri Israel ki la bthah ïa kumba 140,000 ngut ki briew ha ka nongbah Rafah ba kin mih noh na ki ïing ki sem jong ki, bad ba la pynmih ruh ïa ka hukum ba thymmai ban pynkynriah ïa ka bynta jong ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka Gaza. Ka Israel ka la sdang biang ïa ka jinghiar thma hapoh Gaza ha 18 tarik u bnai ba la dep, da kaba kynnoh ïa ka Hamas ba la kyntait ïa ka jingtyrwa thymmai jong US bad ka ri Israel ban pynkylla ïa ka jingsangeh thma bad ban pyllait noh ïa ki 59 ngut ki nongshah rabor kiba dang sah ban sah set mraw hapoh Gaza. Ka Hamas ha kajuh ka por ka la kynnoh ba ka Israel ka la pynkheiñ ïa ka jingïateh soi sirkular na bynta ban sangeh siat kaba ki la kut ha u bnai January. Te katba ka thma hapdeng ka seng lehnoh Hamas bad Israel kam pat kut, nang ïa ap ïa kiwei pat ki khubor. Kumta subscribe ïa kane ka channel, phi kiba nang thymmai dang bym pap subscribe, ba phi lah ban ïohi yn upload shuh ïa kiwei pat ki video. Khublei shibun.